Khublei ïa phi baroh. Mynta ka sngi to ngin ïa phai sha ka jingduwai ba u Jisu la hikai ïa ngi. Jingduwai U Trai ngi shait ong mo. Te u Augustine Bakhuid u ong, haba ngi duwai kane ka jingduwai, ko Kpa jong ngi, U Blei u map ïa ki pop ki barit baria jong ngi. U Cyprian Bakhuid u ong, haba ngi duwai kane ka jingduwai U Trai, ngin ïoh ka jingaiei jong U Blei. U Blei un sa kyrkhu ïa ngi. Te ka homework khamtam na bynta kine khun samla ka long, sngewbha pule CCC, Catechism of the Catholic Church, 2767 ter ter. 63, baroh phi dei ban pule, bad phin sa ïohi ka jinghikai ba ka Balang ka ai ïa ngi shaphang kane ka jingduwai U Trai. Te balei ngin puson halor kane? Ka daw ka long, sngap, haba ngi peit ka shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba 4, dkhot ba 3, Jakob u ong ïa ngi kumne, u ong kumne ïa ngi: Phi pan bad phim ïoh, namar ba phi pan bakla, ba phin dup ïoh pynlut ïa ka jingsngewbha thala jong phi. Ngi duwai, hynrei U Blei um sngap. Balei? Te ngin peit ha kano ka rukom ngi dei ban duwai, namar u Jisu hi u la hikai ïa ngi ban duwai. U Paulus ha ka shithi jong u sha ki Roman, ka lynnong kaba 8, dkhot 26, u ong kumne: U Mynsiem u kyrshan lem ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi, namar ngim tip kumno ban duwai kumba ngi dei ban duwai. Hynrei u Mynsiem ïalade u kyrpad na bynta jong ngi da ki jingud kiba ym lah ban batai. Te dei na kane ka daw ngi kwah ban phai sha ka jinghikai jong u Jisu, ka jingduwai ba u la hikai ïa ngi. Bad peit Gospel katkum u Mathaios, ka lynnong ba 6, dkhot 9 ter ter. Ngin ïohi hynñiew tylli ki jingkyrpad ha ka jingduwai jong ngi. Te peit, kan long kaba bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me, nangta ai ngi mynta ka jingbam jong ngi, map ïa ki ryngkang jong ngi, wat tynjuh thaiñ ïa ngi, bad ïada ïa ngi na u basniew. Hynñiew tylli ki jingkyrpad. Bad peit ka order. Ba nyngkong, ba ar, ba lai. Tang ba saw dei jingbam. Trai, lada dei ma nga bad ma phi ngi duwai, ngin duwai kumne: O ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long bakhuid kyrteng jong me, ai ngi jingbam. Ne shi mynta ka sngi, hynrei na bynta shi snem. Mo? Hynrei u batai ïa ngi. Kane ka dei ka order. Ne ka dei ngi hap bud ka ïarap ïa ngi na bynta ka jingim mynsiem jong ngi. Bad sngap, last, tang kaba hynñiew u ong, to da ïa ngi na u basniew, u bymman, u ksuid. Ma ngi pan kano kano ka jingjia barit, oh, ni u ksuid. U ksuid last. Ne ba nyngkong. Ba nyngkong, sngap, ka bakhuid kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kumta ter ter. Te ko hynmen ko para baieit, ngin sa puson halor kane ka jingduwai ba u Jisu la hikai ïa ngi. Bad kine ki sngi katba phi dang pynkhreh ruh, sngewbha kano kano ka por ba phi ïoh lad, duwai beit, namar phi nang lyndet. Ngi duwai ha ka por Rosary bakhuid, ha ka por Mass ruh, tang ba mynta phim ïoh ban shim bynta ka Mass. Hynrei duwai da lade. Bad phin sa ïohi kane ka jinghikai jong u Jisu ym dei tang kawei ka formula ban duwai, hynrei phin sa ïohi ruh shibun ka jinghikai na bynta ka jingim mynsiem jong ngi. Te ai ba U Blei U Kpa bneng un kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh, ha ka kyrteng Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid.